hakabala ikum bakila job ek election rengi ngilale jar jar da kata ke jisu tho bangin pan khlain hala kisnong ngin pan khlain hala ki polling station ngim simdon kamiting he otang kaweru ngim simdon kamiting kabini skan pa kaweru kamiting haga jing pan khlain ek election MLA hendrai ke e kabala jian dra yo ke result yo I habangila pan khlain hala ki jong kisnong ya pan khlain hala ki jong kisabnet ondang ila yo ke result kini ki parti ki bangi I kemakila klan ba rengi latam arsha ya kini ki parti ba I kemaki klan ba kadau kalong namar bagi penklan hala kisnong ni penklan ki zabenet ni penklan ki position parlo ba itu mar kata wadam sengong mesin lesadan ki ba ong ba I kenja ki biting jongi ha ka bangi lek ha ki biting ba kum kini reka ji sha kalong ni kampen le jingmot ha ki biting ret ha ki snong ya ka bangi lek dang menemet ki don meeting ha ki arlai jaka barhabar arla jaka ki biting ko isngan ki paiba ki mi ha ka bangilet ha kisnong ngidon ki nong tre hamman la kisnong ngidon ki nong tre hamman la ki polling session ha ka ba ki nong tre jungi ki scam ki ne ada mata kasko ba ai kuble phi baro ki nong tre ki baron ki sobenet ko pher par kasko yo mesim man yo I ka jing scam ko jong phi ya ka jing klan ko jong phi bar ka jing klan jongi kadai ka jing klan jong phi ha ki sob unit wa pher ka bidan ha ki kentu sen pak ngidon kam e ka jing kelot mesim yo phi ya kalau pin priang ya ki wei pat ki badon ha ki wei ki parti ki badon banwan penyesok no batngi banwan kersan no yang kira KP election pin salot ko bon ba ki bakum kita ki badon ki wei parti ki banwan penyesok no batngi banwan kersan no batngi ha kane ke election MP menta ban sedang menadon nekat no batngi nadu kane ke MP election ngi priang ya pi ha ki sop net ko pher ngi priang ya pi ha ki snong ko pher ban ki don kam ya ke jing trelang jo pi parlo ba et yes kam haka ba unus somlarang ba abangin pa ngitip hau de wei ki ba shlor ubanat ban kran ni ki sisa uba pila yo I ki jing kran juk I haki por baro ki statement haka ba ulong ku munoi lam sang mahalang ila jit knang ni uno breu namar ki sko tho eka situation hari India badon kam badon ki ba kran ki ban le kran hantai hari India ki baca belo lane ki bomdot ban kran kan long ka ba mentai kan ki jing long hari India don kam da ki ba kran ki ban not ban le kran ki jing sisa don kam ban le kran ban not ban kran hakmat jong modi ban not ban kran haprang jong no jono hakmat jono to bolong prime minister ban kran ki sisa pangiron kame ka jing singan jong kari India ngiron kame ka jing singan yo kari Meghalaya ngiron kam ban burom yakin yang baro ngiron kam ban burom ya ka jing sar patpa hari India kenang ba kanam don kata ka jing persang ban penkelano eka constitution parlo be et ifa yo barobat kumu breu ubala tip hai kan kum urus ya unonga sa an ubala pas kalau ni tha kanang yo ne namar om de un sulet kren keluar hanre ur hapale kren katkum ka constitution katkum kita ki an ki basong dia ban kren ulet kren hantai po parlimen parlo be et jis kam nikine hisgo tho e ka jing sisa ba om de bang isu pangsan ju bor rengi tha yo breu ubala biang ka jinan gista usam la ba klan usam la ba shlor bar usam la ba lot ban kren saisin pat i khot ni were pi pa baro hakaski lasiski yak ba pile tap ka bor ka ko rojo pi ni melenti na kane ka position yo pinang de narang blang pombru na kini ka position ma percam baro ki baron ha kane ka ngathan ki bawani yo hang ne ni melenti bagin job dan burom bat ka jing job dan burom na kini ki position na kane ka ngathan yo pi in job dan burom ya kane ka consultancy baru blade ra kan rap ni seven lam kapat ni ya ka bagin job ru ya kane ka shalong parliamentary seat ha ka bai barabat inong demi saya sempat kulai kapung kulai jago ini baru mereka gimana mereka kayo mereka program mulai mereka untuk kuepi hak dikim komanasi kulai sibon kulai sharngo hada bom kulai sibon kulai shar